Bandaday nakabenta kini ki nong kersan jong ka sarkar. Ngamdan I isu ban keren. Ngaladep ban pensyai maro ki pangadon tang ijing sempang jonga. Buat la idan bun ijing bet ru, idan bun ijing sempang ru, dan bun ijing duna. Henry lingba kini ki bem dan hakane ka sarkar. Kita ki kersan ya kiwi ki partipan. Kini kiba layai penbor yang ngabangan keren. Hakabaki yai pen sengu leng baki comments baki sengu si bang pen syai si pen syai halor kata kanong rim jong kading simjat kapa. Piong si ong yang bang keren si keren ya kajat kapa. Om simdai manga bakaran si keren ya kajat kapa namal ngaladep ai saut liki episode. Henry kadai namar bangadang yoi bagadang shit biang kane kamat hakaba ladon ketuka jing yatai nia ha district council happening jing kong deiti but I kongres pila yoi hikat kum kituki kubor di hakaba yadai bakata kadai kabangakwa bahaban pensyai bakane kajing raha jing kwa jat kapa kami nakitu ki rangba kilong kapa kibala du mensim kibala du jingkermen ba kim shim yo benta ai na ka nong kenti bat kitu ki bangila jo I ba tang hang te ha sign board jong kane kalai meru ni jo I ba ka tho balai ngimi na ka jo ka ko henry don tang iwei nong yo te kata ka de ka bangalai ai ban shai ban ba kane ka jing ai nong kenti ya ka kun khat do om shim dai ba ki ta ki kime ki pa ki bale ben ya ki kun shinrang kajing ai banta ya ka tu ka kun khat do kadai ka ba ka tu ka kun khat do kan kit ya ki tu ki men bat kan thai bat shinrang ki kun rut ki kun jien ki kun kha ki kun man ba kan lumlang bat kadai kata kajing start ki ru mandai ka ba ki iet hadu kata kata ya la ki kun kim kwa ba I we ru I kun in safa tikadai kata kabang aku aban pensyai si pensyai namar ba phim sngap ya kitu ki video ki jonga ki bangala ai hadu saut liki episode kidai ki bangada wan ban kran si kran nak banta jong phi namar ba ngato met ngas dan ki khun shenrang sipun lada ka ai kata ka jing mat jong phi kita ki khun samla shenrang hakane ka juk ka kata alang ya ki khun ki kiti ki jongaru bat kadai kata kabala da piwit banga keren shikran ru pi ongane temen kabala dai bane chan ru phut ru kamut ngan numpat long bane chata chan ru phut namar ba phim pat yo men sim phim pat yo jingkermen phim pat yo kalawai ma phi kita ki khon rang ba tikadai kata banga ko aban pensyai pat balai ka ja kum ni balai ki du bon no kita ki khon chan rang ha kani ka juk ngaku aban pensyai bah kita ki por ki ba lalai kibatang kandiat senam hingam ong labun senam kadai kaba ngala yo jingtip ba wei usim ulamut bande ya kata karat kabah new hosan eka ngala let bantiet ya kata kajaka namar ba ngakwa bangan le kanu ka kam ka bade nak benta ka imlang salang kam shim dai nak benta ka yeng kasam ka jonga shimet di kadai kita ka mga wat ya kata kajaka ngaladep survey lot ya kata kajaka new pusan ekas tikat dai ka bangala yo bangan ai shibun kata contribution na kabanta kita kiduk kisuk ban ngaladep ya kut ya kita ki live how yeng bangan ai mar marshit nong rim bakin yo la yeng shong henry ngayo jing tip ling ba ikong agnes khachiyeng ibala ong phiyo ana ai kata kajaka ngaong kadai ka jong usim hang tai ong imshim kran kabas new nakasintur ka jong I tang ba isu ong uta usim unyo aja kana kata yo afisha kani la shay hakasinong tenang ta ngaladu no ya kata kajaka bat kadai kata ka ba ngakwa ban pensyaya phi ba nga ngalalong briu kumne
day na kita kisim. Ba kita kisim menhendai kim judi lilam kumta. Kipen biang yala kita ki pat kahimah. Bat kadai kata kaba ipa jonga ilayo ya kata kadukan hang tai ha persya jong kastan bos laban bamendai kidon atli kideng kse hang tu kaba juyeng kitu ki bos laban ki city bos kitu bat hang tu yo ya kajaka kaba na kata kajaka kaba ila ai ta isim germanic ibasa hajayau bat kadai kata kaba ilanang ai men sim ipa tang na ita ikam ipa ilayo bantiet sa kawai ka estate hang the hadam sai mat kadai kata kadin trai hok jong kisim yala kipat kahimah kidai kiba ipa jonga lengba kata kading ai no senyang jong uta usim ila treasure hem ila play kata ka farm bat nang ta ila penyat kata ka kam kaba hang ne haka persyastan bos laban hayo do nilayo ba yin thiet saya kini kieng kibang idon halumo ba halai mer tekadai kata kaba kita kisim kiba treasure hem nang ne shakhmat ngan ai men sim yaki ba kidang bun kisim kiba onnum le tomet ya laki rayot tekadai kata kaba ngakwa ban ai jing pensyai hang ni ba kita kisim ki juket khia ya kita ki longpa ya kita ki long kini kiba jukhat bansam ya kita ki nongrim yeng ki nongrim jaka hakaba kin yo ban trai ya kanu kakam bat kita ki sim ru ki badat wat bania la kita ki briu ki de ki ba tharang shishana em ban trai ya kakam bat kadai kata ka ba sim ru ki de ki bada but din bat ki bada pension khia ba shwa ban ai ya kanu ka jaka bat ba kata kading ai ru kada long kading ya bet ya renti dah kacing ya selok bat kasnong nadu mendai ki dan kum kita kirang basnong ki betre ringkat bau sim kadai kata ka ba ngawan ra ya ka burum jong ka sora kahima sora kadai ka bejuyat renti bejuyat ringkat bat ka dorbar hima bat ka dorbar sim kia tre ringkat kirang basnong bat usim kadai kata kacing kentiu ya kata kahima seora bat hadu mentaru kinong seora pinumpat yo sngu ba kin de syangwir kiyo alala kanong rimyen kadai kata ka ba lada nang ni syakmat lada ngadang yo sngu ba kidon kita ki samla ki badon jing ken net banwat yala kita kirang ba snong kita kisim ki ba kita ki jaka snong ki ju ai ya kita ki kun shenrang jong ka priu nyotap kiba omdon kata ka nong kenti kiba kim kot bor kita ki kme ki kipa kiban ai lesi kiba bun ki kun ki kiti kini kita kiba kadon ka shnong kadon karat kadon kata kadon basim kaban pet ban bishar ya kita ki kun samla ha ka pri nyotap hadu menta meneru de kata kadau kaba ngidang ya yosngu ya kata kajing dan kam ke district council bahkan burum ya kisim nama lada dan syu kisim ke district council kanumla ban ai kita kiting no senyang syakipat jong kanu kahimah